Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ngasngok thu shai lengba ki kot kisla ki banglajet bat wat bania hapdeng kan ni ka jingyai leti bangin Ïakren ni uput usam ha Meghalaya balada omdei na ka jingtrai jo uma hoping omdan Eiei shu ban Ïakren Hapoh Meghalaya ha ka bedei bat ka thai Langpih. Ïakren Ïakren do ba ke pi pangnyang Presiden rang ba kaseng HSPDP ha ka jingya kendo bat kilat pathai kubor ha Langpih ha ka bedei bat ka jingkan mau buram ya ka lingku singklat bahen riu jong ulit ba hoping stone lengdo uba pangnyang lembat ki riu rang ba ka than Langpih ha ka step jong ka arpsan tarik nai lur arajar arpawei kilalet ban bu sentiu ha umat sakan mau jong uba hoping ha Langpih. Daw ba jong ngi kum ka party ini kum kinongelam ni ka snong balai ngai kan mau burom yo mai shopping adu ngi labu ni umot ngadon ban pensisya kum ni kum wei ni kinong ya trelem bat kani ka chaka kan Langpih area lani ka Langpih sektor kum khamta me kum ba ka sarkar ka itu ka kum ko wei ni ki chaka ya ka ja ibla bun sementa ngala persyang banwat ya ki jingsisha ya ki nongrim ba balai bangi hap an penyeng yu mot hang ni balai ngi hap ya kaban ke mau brom ni na ken sai ba lad omdei na umai hoping ublalong u MLA sanpu saus nem agan ni ri ba na du ka podung ka asam kat knais pa antu fuar ya long MLA po ka asam hadu kasem ka knais pa ni puai begini yo ka state Meghalaya ulong ru MDC live news nem ulong ru MP sitam ulong ru nong yalam yo ka party ba nong seng yo ka party but udai ru unong yalam uba khamak madu naga banta di snong ki thau ki badon hau put usam silter no ka Meghalaya sam na sungthu shai leng ba ki kot ki bangalayit ki bangalawat benia hapdeng gani ka jingal ti bangin Ïakren yu put usam ka Meghalaya lar omdei ba umdoi ka jingtrai jong ba hoping gani ka jaka kamdon agenda ai issue bangin Ïakren Hapoh Meghalaya balai ngong kumta namala dingi phai ya ka ya ki kot kisla bat ka history ba sisa jong ka jinglong jong man jong ne ri jongi khat praspa nyo pun ri men badang sorkar men badang sensar ka sorkar faring ka British rule ngimla ban len ba gani ka jaka ka hap hakaba hakadum session jong faring Hapoh kata ka bingi ong ka Kamrup district markhabat kini ke United Kasih Hill District. Tendai indah halawan ke jenis besar India kat kendai sepak Sanpo, Republic of India, dan ke Indian Dominion. Bat nalayo konstitusi negeri India. Ya kini ke jaka nalap hang tu ba ngidon Hapoh ke jing pej jong ke surah Assam pat. Hapoh ke India. Bat hakani ke jing pej jong ke sorkar Assam, umai shopping, ulalong MDC, nadu bal ayengi ke District Council. Bat ulong MDC ndu kasim kat khnai spa sang penyo ter lai penyo tuli kisne mila syakri hadu ka porba ke diskonsil kala don Hapoh ka Meghalaya te shwa ban yo ka Meghalaya udai wei ni ki rangba nalor Williamson sangma nalor uba bibi lengdo mai shopping udai uju lalong ru MDC mele to ka por nung ile hill state ba syakmat du da ka baju pertan no hill state no rest te anda pangalapet pada bakumnu kini ke jaka haba menswa ka haba Kamrup district kumnu ngi ginong sinong padengi ong bangi hapa po ka kasi dari keri kasi ka dawa ka long ba men ba ilong EM jong ka district council EM in charge education jong ka district council to ka por but udai EM in charge inter district boundary interstate demo inter district boundary ya kini ka jaka hakapor balong si Mr. Chaliha si Mr. Nungka badon rom nungka Assam haba ulong ru MLA mo ulong ru MDC ulong ru EM Hapoh ka sorkar Assam
Uji tu barabor bon hingga ke Jaka. Ong Meghalaya ya ka. Bor na kumu MLA pada mesti na ke sekolah Assam atau kapor. Begini ke Jaka badon ki kasih kara. Jadi bat ki karo mo. Kita ban Hapoh ka. Kasih Jaintia Autonomous District Council. Laning ong United Kasih Jaintia Hills District hakata kapor. Wei UDC ngidon. Te ngasem ya ki kot ki basisya bat ngalaparu wat ha kajing tip jong ka sokar. Habai Ïakren uni purusam. Bah kasnem kat kendai spa Henriu po ar ter. Kat kendai spa nyop Henriu. O kat kendai spa nyop Henriu hoi. Nyop Henriu pun nyop. Henriu pun nyop mut banong. Ke electoral jong kani ke Jaka ka Hapoh ka Assam hi tang ba hau MLA jong ka nong po kat nyop assembly constituency. Sabah kata kapor ngidon Meghalaya mo. Te ulalong UMLA ta kapor ula penrungi ke electoral Hapoh kari kasih jungi ki tang sangut ki MLA ta kapor membara 4 don ke state Meghalaya. Ngidon ke Shillong konstitusi, ngidon ke Sora konstitusi, ngidon ke Nongpo konstitusi, ngidon ke Jowai konstitusi, ngidon ke Nongstoin konstitusi. Te ilalong na ta kapor ila penrung Hapoh ka electoral. Habangi pai pada ka sensus. Kat kendai spa an ripuway. Kat kendai spa an yupuway. Kini kisnem ki dei ki por bat sensus ha kapor ka Assam. Langpih bat pratli kini kisnong ki ba rimenswa. Kadon lupa hakata ka United Kasih Jaintia Hill District. Kidon hak electoral jong ka United Kasih Autonomous District Council. Te kini baru ki pau ki syab hakata ka por men ba 4 don ka state Meghalaya. Ka Assam hi kala itu jadi ki approve mo bangidon hak Kasih Hills area. Te nang ta habis pe ki kisnem kat kendai spa an repusan ter. Ku mengenai Ïakren bagi ba aslik we ni kidung ba ni kisnong ku chairman bagi we. Habaki aya gani ka Langpih government LP school menta. Haga to ka por ang dai jong ka district council. Modern Snam government LP school. Langpih ki haga to por yung DC LP school. Umtap DC LP school. Ter gi deficit kum ka nomoleng. Kum ka nongma. Baru ko gini kisnong men badang don hak surah Assam. Ki dai ki disungsil dia ke school balai ke council. It proves kamu justify ba kini ke Jaka nadu ke por ka Assam kala syaul pa bandon Hapoh upudu Assam jong kata ke United Kasih Jaintia Hills District. Tena kata ka daw ke basungsi hak sem ka knais pa ani puwe. Habat hau ye ke North Eastern Area Reorganization Act 1971. Baki ay ke state. Kalau ong syai ba ka Kasih Jaintia bat ka koruhil kan Hapoh ka State of Meghalaya pinpe je ka ak sang tu. Tengi syai kadar kan bagi snong ibran ka sensus hari kasih ki school hari kasih ki electoral hari kasih to ka port yung ka Assam te automatically ka de bandong Hapoh hari kasih Jaintia te kata di ka stan ki pa iba gawan ni bat bang sabu ini umot kalong ba de mai balai kita par ko habi dolong MLA dolong MC ha ka port Assam come down objection ARM hadu ka de electoral ba snai ka state Meghalaya kat kandai spa new way the government of India Lengba election department lani Ministry of Election lani yung ke ECI Election Commission of India clear bagi ni ki Jaka ki Hapoh ka Kasih Jaintia lani ki yung ka state Meghalaya te nakata ka daw ni sungu burom ba omday mau ulong hakata ka por nungilam kum MDC kum MLA to ka por kabungud ba kala ban penyeng nungrim kum boong ka Assam antaba kani ka Jaka ka Hapoh pareng Hapoh ka Kamloop district. Tinra inda lawan ke sukar India, pada lawan ke sukar Assam, pada lawan ke sukar jong ke Meghalaya pada mo nila long syairar kum ta kai. Ten Halor gini nongrim kai, bang sudai ban salute yung Eiei hoping. Nah, pen power gini sungu iki pai bahang ni. Te hakai khubor ka bakhadu ka long balada kini ki snong kum bakalong kum tabat. Kini ki garog don hang silenter yung ke area Langpih sector. Lari kini yang skembat ni mo banan na Meghalaya. Kabamut bakan nongrim jing syak ilong kum ta kai. Te kamut bangi don hang ne bangi syukni e kata ka Assam ni ka ong baka kentur pun bangi de ngila syong la sa kumta men barang don hak Assam state hadu bangi yo ya ka Meghalaya state ngila long lupa kumta kai te de Halor gani ka nori menta ka sing ngi saliu di Langpih but umdai tang ya kani ka Langpih sector but baru ki Jaka ki badon syari Hoi district syadu ke Jaintia Hills ru ngalap uni uju hi urang ba udon ka ju ka je syakri ya Halor gini ka nori ngi wan ta ka si tangkum ki rang ba marka di lockdown bentang kita nongstoin ya kene
jingkan mau bro mi ngimla krem da bu siti ngimla krem da sungu ye mar ulalong mau unong identity ko mengla tho hagan ka sai